habangi phai shaka jing im jong ki khon chungi teng teng ngis ngau baka jing im jong ki kala poi shaka jingkut teng teng haka jaka pai ba lene hakino kino ke jing yalang bat ki khon chungi ki pan nangi yaka phone bakin yele kai bat kane shisha ka pelle ranyangi kum ki kimi ki pa te hakane ke video juga matakas ngin yakran yakane mantah ka jingma jong ka jing yele kai phone than chungi khon chungi ka jing im jong kanika pateng generation alpha kadon haka jingma kamut ki khana ki baton hapo jong ka khat saus nam shapo khakapor bangashna ya kanika video lene ngilaban ong baka juk jong ka mobile phone kadon haka jingma lakhot ya kanika pateng kum ka smartphone generation namar hakini kisnam lashna ya ka smartphone ladangi phai chuka jim ka baman la ka singi jong ki khon ki jungi kim la ban im khlem ka phone hakini kisngi ki bamja rangkat bat ka phone ki yelek kai bat ka phone ki longkum kita ki khnyang ki ba bam ya ka phone hatu fichu prakhat komno ka ni ka phone ka khata ya ka jim jong ki khon ki jongi ya ka tangin kran hakani ka video jonga mandakas ngi to mentangin persyaman tip shwa ka e ka jimut jong ka ni ka kentin generation alpha ya ki to ki khna ki balak ha naru usnam ar hajar shipho shaneng lakhot ka generation alpha ki bangi la man ong ki baton hakarta khatsau khatsan snam shapo bat ka e ka ba ngayo ngau shipang jong kan ke generation ka ba barok ki yakran kalong ka patang ka ba snyutam napdang jong barok ki patang bandru ki bala lekno kane ka patang ka bagi khana kim don shu ya ka mensim jong ka jing yaisha bat ki kloy bandrung sha ka depression bat ka anxiety ki bontli bagi research lalap bagi khana hagirta hendrus nam prasnam ki khana ki rung sha ka depression anxiety bat don ro ki bala atam ban suicide perkhat phi hakane karta ka eken ka ba penlong yaki bakin ton kum kane ka jimut ke jim perkhat ban shim yala ka jong ka jing ka jongki ban hakane hayupi ka don ka we ka khana ka batang san snam karta ka shuklon hakan dau bar ka yap artar haka por baka pek ya ka kartun dala poisho hospital ki kali ke ka dau ka long ka heart attack haus nam arja arphau harun Egypt iwe ikhna batang khat ars nam karta ichuklon hakan dau kat ba edang yele kai ya ka game PUBG hangtahi but endala Poish hospital ke ekadau heart attack hakarta khatsau khatsan snem tip ki khana ki yo ya ka jimpang heart attack sakobe ka jimpang ka bagi khana ki yo ka de ka jing dom riang tantrum ki ong hakten English but shibon ki we ki ba ngam la ban ai nuksai phi tang hakawe ka video pej hakane ke video fin lap ya ki khana ki ba dom riang ki bala mut ban pen men saw yela de la da vishim ya ka phone hakapor ba ki le ka ki longkum ki bechisha ka khti jong ki ka khnyo bat ki stang ban le ya ki kam ki ba ma ba haying hasam la da fi penlip ya ka TV lani la da fi kne jubor justi ya ka mobile la khti jong ki la ban penpra ya ka ying jong ki ka jing dom riang ka ba sha palat ka ba lai pat ka jing beach jong ki khana recently nga pe ya ka we ka interview jong iwe ino hikai ibala hikai da ki phau telikisnem bat ka ong ba ka ne ka pateng kalong ka pateng ka ba ba ban ai ya ka jing hikai ya ki khana kilong gi khana ka ba bej ba ka dak jong ki kalong ka ba snyu namar kim jum lin shu ban tho lane ban le ya ki physical activities bat ka khti jong ki kam la shu ban tho namar kilong ki khti ki ba tlot ba how many alphabets are there in English I don't know ka ong kanong hikai ka ong ba ka ne ka generation kalong ka generation ka ba bej no na barok ki generation kawai kanong hikai ka kalijing kuliah kawai ka khana school nang no ngiyo ya ka dut kata khana ka jubab na ka phone kim tip ya ka jubab jong ka jingkali ka balong basic ha ka jim jong ikum kibriu kim la shu ban spell what ya ki basic spelling ro kim tip what tang ya ki basic mathematics ro ilongi khana ka ba bij ba bar ki stang ban ainia bat kinong hikai habang ayo tho ya phi ya ka ne ka jingsha yo let's say ka ne ka jo kala jia ha ki ying ka sem ka jongi lani haki jan yeng jan sem jongi Henry ka e ka banga siusi ban bentip ye phiba ka ne ka research kam de ka research jong ka ri jongi lani jong ka jela ka jongi Henry ka de ka research jong ka ri ki baton sha resep ni hapo India jongi lani hapo jong ka jela jongi ompat don kanu ka record Henry ngimla ban len bangila ban yo iya ka ne ka sign haman la ki long yeng long sem jongi namar kata to long phi ke ba husiar ba yo le se kane kala jia hakayeng ka samjong phi jela jongi kampat don kanu ko report ka bala ai dakino ki research center Henry ngalayo I ya kane ka ju ka jing e haki khana ka jongi haki ni ki sngi ka bangi imenta kane ka ju ka symptom
Namar kata topik ya kene ke video jonga nado bastang hado banakut kanang ba ngila ban like na kini ki ju ke jinge hakis ngi ki bansawan. Namar kata topik ya kene ke video jonga mantakas ni kum ka bala ban jia ha ka yeng ka sem jongi ru kum ju. Man ha kene ka wei ka research ka bala penlong ha ki long yeng long sem jong ki ri Amerika bat kila ai ya ka report kum ni. Kila khot kerteng ya kene ka generation kum ka smartphone generation. Namar de hakane ka juk kapor lashna yaki smartphone. Bat lengba ka jingshna yaki smartphone kimi kiwe pat ki device ki ba penlong shisha ya obriu kham tam yaki khanna bakin long addictive bha haka social media. But hakiwe kiwe pat ki kam hapo jong ka phone ki jongki. Menta shibon bha ki jing ki ba mi lengba ka jingni jong ki smartphone. Ka banengkong ka overstimulate ya ka brain jong obriu. Ka penteri kam jurbor ya ka jabeng jong obriu. Hagas nem arja arpau pun ba ki longkmi longkpa hari Amerika kila complain ba ka jingpet ya ka kartun ka don ka jingkta ha ka brain development jongki khana ka jongki ka pen slow down ya ka development jong ka brain jongki ki ong ba ki khon jongi ki slow ban respond ya ki kam ha ka jing jongki ka ba man lagasngi ka jingkran jongki ka slow ka language leni ka communication jongki ka slow ba ka ba mut kimla ban learn ya ki language. But kabak hamma shu kalong ba habaki pek ya ki kartun lene ya ki mobile ki khna kilong ki badom riang they show tantrums kilong palat ban ya ki tu ki drug addict kene ka ju ka pattern la yo I haki khna ke ba pek ya ki reels lene ya ki short content baro hisngi ki khna ki penlut ya ka por jong ki like anta saw kanta san kanta haki hisngi ban scroll ya ki reels but ya ki short kene ka ju ka jia ladangi pethan yaki video haki YouTube but haki Instagram. To mentang in kemi ka ka bajia ya ka jabeng jong ki khana lani ka generation alpha. Ngan ya thoi phi bala penlong ya ka we ka experiment ka basyaw tanat ba. Hakane ka experiment la shim ya ki shpau tli ki khanai. Uwe ustad u doktor u bakarteng u Manfred Spitzer u German psychiatrist but u neuroscientist hakane ka experiment jong ula shim yaki shipau tli ki khanai but u set yaki haka wei ka sundup but u yai pen I yaki yaka screen ka balong kum ka flash but yaki sound ka balong thik kum pek yaki reels lene yaki short man ka sngi open I yaki hendru kanta nyaw kanta but hadin sao pho ars ngi lapen long yaka study halor jong kini ki khanai but lalap yakini ki benta jong ka brain jong ki khnai ka morto cortex ka visual cortex par ka temporal lobe kilong active for a longer periods of time kilong active kat ba kini ki khnai ki dang pek yakini ki jing shai lene yakini ki flash ki balong kum ki phone lene kum ki short but hakawe pat kalyang kini ki benta jong ka jabeng jong ki khna but kata kalong ka prefrontal cortex ka amygdala but ka hippocampus kilong non-active for a longer period of time. Ngan ya thoi phi ba kini ki benta jong ka jabeng jong ki khana ka trekam na ka benta ban lum ya ka jingnang jing start ban shim ya ki no ke jing roi ka decision ka memory ka jingkan ma bar ki we ki badam kam na ka benta ka jing im jongi ka ban lagasi. Bar fitip jia ayu lada kini ki benta jong ka jabeng jong ki khana kam long active for a longer period of time. Ka start kaya thoba lada kane ka benta jong ka brain kam long active bon sngi kan poi kata ka por ba kini ki benta jong ka jabeng jong kena kan shrink suki lane kin rit no suki bat ka kata ba yaki kena kim don shu ya kata ka power of reasoning lane ban perkhat ki kelet ya ka jing thangan ki kelet ya ki ki ba ki de ban le ha ka ji im ka jong ki namar yakini ki benta jong ka brain la bamno da ka jing consume yaki content hapo jong ke social media lani da ka screen jong ka phone ki khna kim don show ya ka memory ha ka jing pule ke jiput ki jong ki klat yaki ki bakilat da ban pule kim don show ya ka bor ban shim ya ka no ka jing roi ha ka jing jong ki kim la show ban ya mix up bat ko society lani kim kwa show ban ya kran bat ki bru kan ne ka long ka sign jong ka anxiety ka depression but haka bakhaddo ki ai kerteng ya kene ka generation ka lonely generation ka bakanja manta tongin phai sa ka jingpet ya ki kartun jong kene ka juk ka bangi manta ki doktor ki ongba ki kartun ki don ya ka bright screen ka color jong ki long ki ba shy ba ki strong movement ki jing ki ka ba tak tik but ki long kum ki flash but kene ka long ka daw ba balai kini ki kartun ki long addictive ba
But ladagi kena ki yai pit ya ka kartun for a longer period of time kan kata ya ka brain jong ki kena. But day namar jong ka ne ka daw baladaki kena ki pit than ya ka kartun kham slim. But lada fikni sendet ya ka phone na khati jong ki kin salong kum ki bit bar ki long aggressive kin dom riang. Day namar kata ka daw ki doktor ki advice ba ladaki khon jong phi ki pit ya ka kartun fi de ban pit rengkat bar ki khon jong phi. Ngan ong phi ba ka kartun kam long ka basnu lada pipik ya ka hakor kom ka badai na ka banta jong ki khon jong phi namar ka ni ka ju ka kartun kala ban yerap ya kor kom perkhat jong ki khon ki jong. It will help them in thinking and learning ability. But namar jong ka ni ka daw la suggest ya ki long kemi long pa baki day ban ai ya ki khon jong ki ban pek ya ki kartun ki balong slow. Sedang nando mentakasi what I let show ya ki khon ju phi bakin pek ya ki short lani ya ki reels. Henry to ai yaki bakin pek yaki long films lene yaki slow video. Namar kum kini ki jai kartun ki yarap bah yaki kena. Kini ki jai kartun kim pen long yaki kena bakin long overwhelm. Ni ban long excited. Namar kini ki la ban yarap shibon bah yaki kena. Nang tangin poi sha ke generation jong kini ki reels. Ki reels. Ki reels lene ki short video. Ki long kita ki jai video ki ba ai instant hit. Haman laki henru sakan mat kani ka aya ka brain jongi ya ka jings ngau tenat ka ba shikalimat habang ong hang ni instant hit kalong kum kito ki ba di ya ka drugs kito ki bala kerni ba how drugs ani thoi pi ba lada ki shutana shintur lani na khamut jongi kim yo sngo ya ka ta instant hit ha ka mer ka jongi Henry lada ki ai da usirin lani da u injak marsen dung ya ka mer ka jongi kin sngo tho ya ka ta instant hit ha ka mer ka jongi kumta ro kani ka reels ka ayangi ya kata ke instant hit tongin persyang man ngam kham jeliu shu ya kani ka benta marsen pek ya kum kini ki jaj video kata ka neurotransmitter haka brain jongi ka penmi ya kata ka chemicals dini ka hormones ka baki khot ka dopamine ngatharai pila ju sngo shipang jong kini ki chemicals ke ba mi hapo jong ka jabing jongi lada timpat ju sngo pila ban pek ya kani ki video ka ba pau hang ni hapo I button hatian balakut jong kani ki video hakan ko por bangi le yaki eki kam ki bang ngis ngau tenat kani ka dopamine ka release haka brain ke jongi pat kani ka pen ngau tenat ya ka jimut ke jemperkhat jongi mat ya ka met jongi baro ko we bat kani ka ai min sem ya phi bapin le shu ya kani ka kam dur phi marsen wanna school ki shim ya ka phone bat ki staman pik ya ka release ka we ka release ki yo ya ka instant hit ki pik sa ka we ka release ki yo byang sa ka we ka instant hit nang ta ki pik sa ka we sa ka balai kani ka dopamine ka release ha ka jabing ka jong ki yo ya ka ta ka instant hit menta phai khandiat sa ka jim ka jongi lada fi dei ki long mi long pa lani ki balak ha shwa ya ka 8000 shipau ki kimi ki pa ki ju ong yangi pulikot bat lada fi pas ngan sa hit ipi kata bonsen habangi pan AA na imei pa jongi ki kimi ki pa jongi kimju I instantly ya kata ka ka bangi pan naki ki ong yangi pule shwa ya ka kot jampi lada fi pas ngan sa thit yapi but rarely ni yo ya kata ka dopamine rush namar ni haban trishitom ban yo ya ka dopamine rush ho ni dom kenya imei ipa hakato ko por namar kim a yangi ya kata ka ka bangi kwa bar kani ka penlong ni suki bangin sngot ho ya kata ka dor jong ka jingasha ha ka jing jingi bat ni treshitam bat ni yai minute ban yo ya kata ki ka bangi kwa bat ni yai treshitam bat ni yai 3 minute ngan yo tho ipi ba ka por jongi kam don kum kata ka kinten ka bagi khot ka instant gratification lada fikan mau ha ka por bab hi pek ya ka kartun lani ya ka no ka favorite show jongpi ngin ji yo ban pek ya ka hamslem kata ka favorite show jongi kami tang shitengan ta ha ka shitayo taro ngim yo ban pek shitengan ta namar naka shitengan ta shipho menit ka detang ka advertisement ka phone le ngim pat tip ngim pat bana shipang jong ka phone ladangi kwa ya ka jimbam ni haban treshtam lane ni haban sacrifice ban yo thet ya ka jimbam akan mau tang ban yo thet ya ka jimbam ha ka por bangan le school nga haban ya ka jat na school hado ban po shiying daga ka jat san kilometer ban save tang shipho tangka ban yo thet ya ka jimbam ni yo jimbam tang hagas ngiyo bawan yo ime Henry hagas ngi babon ngim ju yo jimbam Henry hagani ke sngi ke bangi imenta ki khon ki yo lot ya ke jingbam ki belong instantly ke Zomato ki KFC nang ta kiwe pat ke jingbam haki por jongi ladangi kenja nilai kai shaying jong ki perlot jongi ban yelai kai ban ge tho khana bat kiwe ki kam ki ba involve ya ka physical but ya ka mental ka jongi Henry hagani ke sngi ki khon jongi ladagi kenja ki wat ya ka phone ki ong mei pa ngabor ngakwa ban yelai kai phone
Ki keren kai bat ki pelot jong ki hapo jong ki Facebook, ki Instagram, ki WhatsApp. Bat ki ba ki kwa just in the fingertips. Lara ki bor, ki page ki kartun, ki Amazon Prime, ki Netflix, ki YouTube, everything is in their fingertips. Hakawe ka research ka bala penlong da ka Stanford University, ka ba kila penlong haus nam khat khandai nrep ho halor jong ki khana. Ki ba sau sans nam karta bar ki ai kartang ya ka ne ka research ka marshmallow experiment. Hakaba kila bo ya ki karto kat nengut ki khana hapo jong ka wei ka kamera bar ki ai ki ya ka wei ka jimbam ka ba kartang ka marshmallow bar ki ong ya kita ki khana. Pechene ngin AAP hapo jong ka ne ka kamera Henry wanam bam ya ka to ka jimbam. Lada fi bam ya ka to ka jimbam pinam yo shu ya ki wei ki jimbam. Henry lada finam bam ya ka jimbam ngin ai biang ya pi sa ka wei pat ka jimbam. Bat fitip ke ka bajia kila ya kita ki khana khat san minute hapo jong ka ta ka kamera. Bat hadian ba kilawan phai biang syapo jong kata kamera kila badan kato kat nengut ki khana ki bala bam ya kata ka jimbam bat donro ki khana ki bam ya kata ka jimbam ki note down ya ka kerten jong kita ki khana ki bam ya kata ka jimbam bat haga jo kapor kita ki bam shem la bam ya kata ka jimbam ka jongki. Interestingly hadian sau post nam jong ka ne ka experiment kila ba kito ki khana ki ba bam ya ka jimbam ka jongki kim don ya kata ka mensim jong ka jing ya sha ha ka jim ka jongki. Henry ha ka par ke liang kito ki khana ki bam shem la bam ya kata ka jimbam jongki ki long ki khana ki ba don ya kata ka mensim jong ka jing ya sha bat ki long ki khana ki ba job ha ka jim ka jongki. Tang ka we ka daw bar kata ka long ka delay gratification. Kane ke eksperimen ka labba kito ki khana ki ba kwa ban yo ya ka jingkmen ka ba tang shik limat lanek ka immediate gratification ki long ki khana ki bam don ya kata ka mensem jong ka jing ya sha. But kito ki vepat ki ba don ya ka mensem jong ka jing ya sha ki long ki khana ki ba laban kontrol ka jing bam ka jing di jong ki yo ya ka met ka phat ka ba koj pe khia but ha ka jo ko por ki yo ya ka jing job ha ka jing jong ki ha ki no ki benta ka ba ki don. Kito ki vepat ki long ki ba biej ki long ki ba sngai ki donro ki ba langop ha ka jingdi ki ba bonjai kane ka ju ka jinglong lalap ha ki khana jongi ha ki nikiski ka jing pet than ya ki phone ka penlong ya ki khon jongi bakin ngop ha ka ne ki instant gratification hoi tha ka por ka ba ki dangrit kim don ya ka ta ka jinglong man yo ya ka ta ka instant gratification Henry ka jing pet than ya ki phone ka penlong ya ki bakin ngop ha ka ne ka jinglong kim long sho ki khana ki badon ya ka ta ka mensim jong ka jing ya sha. Bat kane ka penlong ya ki khana jongi bakin long agresif hakini kisngi lane ki ba damriang lada fikir ni ki tok ki pet kim kwa ban sngap ya kata ka jingkrang ke jongpi man kham skong tho shai ya kane tongin kran shphang jong ne ka brain development jong ki khana fi ikat ba una unang he unang san ka jabeng jong uru kanang he kanang san daki ki ba ukundo kidon kita ki neurons lane ki kenja wire ki ba connect bat ka brain jong ukhana bat ya ka ka ba ukhana usngau tanat ya kata uyaile ya ka lane haka ka kam ka baka dopamine ka mi ba haka jabeng jong ukhana ya kata ka kam uyai le ya ka lada ukhana usngau tanat man pule kot ka brain jong u kan develop ya ka wire bat ka jing pule lada ukhana usngau tanat bani like ka sport ka brain jong uru kan wire lane kan connect bat kata ka sport activities. Henry lada ka brain jong ukhana ka sngau tanat ban pe ya ki kartun lane ban scroll ya ki reels baro chusngi ka brain jong u kan wire bat ki kartun lane bat ki reels lane ki short bat lada ka brain jong ki ka sngau tanat ya ka kartun lane ya ka scrolling ya ka phone jong ki baro chusngi ka long kumba ubam ya ki jimbam jong foot Syubuh mentah fi bam ya ke jimbam ki bat hiang bat ki bab hi bang ban bam bat kensan ki pihak ban bam ya ki jimbam ki bat thang lene ya ki johor ngam tharai phin bam ya ki ta ke jimbam ki bat thang lene ya ki johor ha ka jukur kom ladaki khana ki dang yo ya ka ta ke instant gratification lene ka jing skau tanat lengba jong ka phone bat lada fi pha e ki bakin le sadaki vi pat ki kam ki ba kim skau tanat ban le kum ka jimpule kot lene ya ki vi pat ki kam kan develop no kata ka jingbang ka baki khot ka ADHD lene ka attention deficit hyperactive disorder bat dena mar jong ka ne ka daw ki khana ki long ki ba domriang bat kimla shu ban concentrate lene kimla ban sngaw tho ya ki basic mathematics ya bat lada fi complain ya ki kistang ban dom lene kistang ban throw tantrums nang ta next nginya kan shpang jong ka jingdo thia jong ki khana ka jingdo thia jong ki khana bonsen ka yalam ya ka med ki jong ki shaki bon jaj ki jing e kham tam e ka heart attack
Recently kumbangai itho phimane hakapor bangastang ya kan ke video ba ka khana ka badang san snam karta ka syuklon hakandau hakapor ba ka pej ya ka kartun ka kelan yap habak ki doktor ki check ki lab ka daw ka long ka heart attack fi ka met jongi ki biru kar ka function hakani korkom hakapor bangi thiap met ka met jongi ka release ya ka ka hormones kadon ya kata ka jingi khle nakam taban repair ya ki de khot met ke jongi but ya kata ka hormones la khot ka melatonin Henry menta ladaki khonjungi kim yo thiaba ka brain jongi kan thut hakor kontreka but haka jaka bakan release ya ka melatonin kan release pemban ya ka adrenaline but kane ka penlong ya ka met jongi bakan thait namar bakim yo thiaba but kane kala ban yelam syaka jingpang heart attack but dena markata ki khana ki long ki badom riang but kane kan yelam syaka heart attack lem depor haki khana ke jongi namar ba kata ka blood pressure kanang jor ka attack hau heart jongi khana ke jongi next ka eka bak hamma shu ka day ka content ka baki khonjungi ki page hapo jong ka social media phi habaki khonjungi ki page ya ki content hapo jong ka social media fitip ki eki content ki ba ya day nak banta jong ki khonju phi bat ki eki content ki bam ya day nak banta jong ki khonju phi lane ki baki khonjungi kim day ban page ting ki mi ki sexual contents ka jing pau ya ki khotmet ka jing panlong ya ki kenthe tangkum ki subject lane ki tiar kitar namar ka social media kampana ka ka ba pikwa ban pen i ki khonju pe henre ke ka ba ki khonju pe ki sngaw tanat ban pej ya kata ken pen i ki khonju pe teng ki content ki ba om day ya ki khana ban pej ngakan mau mana kani katon ka we ka long kami na US ka file ya ka ki spersha ya ka TikTok company namar ba ka TikTok kala pen i ya ki content ki balong self harm hado ba kata ka khonjong ka kala shim ya la ka jong ka ji im jong ka but kiba hayeng hasam jong kata khana kila file case persya ya ka TikTok company ka senator lene ka court kala maham tang ya ki company social media nado ka Facebook ka TikTok ka Instagram par kiwe ki social media ka court ka kali ya utra jong ka Facebook hatu ka Facebook kalong safe na kamta jong ki khana bakin page utra jong ka Facebook uklem not an angtang shiken tinro kani ka pen i bakat no shisha kalong kabama nakapenta jong ki khon jongi bakin pendon kam ya ki social media kini ki social media kini ki video kini ki short kini ki reels kala pen snew shisha ya ka jimur ki jimperkhat bat ya ka jinglong jong ki khon ki jongi menta ngin poisa sa ka solution ka ka bangi de manle ngamla ban ong ya baro kinong shna video bakim de ban shna ya kum kini ki jai video imla roban ong ya baro kito ki baton account hapo jong Instagram makim de shuban upload ya ki dur leni ya ki video ki ba pen pau lot ya ka met ke jong ki mana betip yo ki yo nong lengba ka jingle jong ki kumne pri at least na ka banta jong ki content creator khasi jong ni ngakar pat ipi sngo bha ban shna ya ki content ki ba phitip ba la ki khon jong phi ki pe ya ka ni video kanan don kono ka jing khata ya ka jing ka jong ki sngo bha ban upload ya ki content leni yaki video ki bala ban ai jings neng nak banta bantai ya kalawe ke jongki ngakan mau yo we khuna obadang saus nem karta urwa ya ka jingwai wanam skau yaki to ki bashna ya ka video utau khuna obadang saus nem berta uong arpek laipek ngalayo ya ka nan ongi phiku kinong shna ya ka ke jingwai hato fin skau kumno ladaki khon jong phi ki badang lais nem saus nem ki ruai ya kum ke jingwai ko ki parlok tu long phi ki ba husiar ba watchna ya ki video ki ba phitip ki ba pensniu ya ki khana ke jongi kani kalong na kamanta jong ki content creator khasi ke jongi ka reach haina kalong ka ri ka balala bantet la kam ya ka social media ha china film yo ya ka YouTube lene film yo ya ka TikTok lene ya ka Facebook henry ki don la ka jong ka version jong ka TikTok lene la ka jong ka version jong ka YouTube ka ba pen ya ki khana om ya ki kam kai henry tang ya ki educational video ki pen i ya ki video kumno ka science ka yarap ya ki brio bar ki khana ki learn shibon what lada ki don haying rukum chu te ngakarpat lada ka sarkar kala subha bante lakam ya ka ne ka banta katno shisha kan long ka jingkor khu na ka banta jong ka jing im jong ki khon ki jongi ka sarkar kala don ki video ki ba ka sarkar kala pha wengno na social media kala ro bante lakam ya ki content na ka banta jong ki khana ki jongi ngam ong ba ka social media kalong ka basnyu ngam ong YouTube kalong ka basnyu ka Facebook ka Instagram lane ka TikTok kalong ka basnyu henry ki content ki badan hapo jong ki to ki social media application kita ken ki ba pensnyu ya ka jim jong ki khun ki jongi
Menta tongin phai sya ka jing im jongi. Tongin kran shwa sya phang jong ka jing im ka jongi. Hato fikan mau haki por ki bap hidang rit. Ngim ju yo ya ka information kumbangi yo menta. Menta ka ke information pi kwa ban yo pila ban yo ya ka tang shuklik. Tang shiklik kalap pau haka screen jong ka phone ka jong pi. Ki khon jongi shisha ki long ki bru ki batan boktam haka parthe namar lakhaya ki haka ne ka juk jong ka information. Menta kim don kam shu ban up ban yo ya ka information. Ka phone kam long ka basnyu henre ki content ki bagi khon jongi ki pet kita ken ki long ki basnyu bar ki bapan snyu ya ki. Namar kata ko ki long ki mi long pa rai ka ka bagi khon jong pi ki deban pet ka shong hakti jong pi. Haka por jongi habangi lit tuition syaki school ban yo ya ki jing hikai henry menta hapo jonga ne ka technology kat no shisha kala pensuk yangi ki download ki jing hikai hapo jonga YouTube ki kena ki don ya ka YouTube course ki don ya ka online training ki don ki online application ban yo ya ka jing hikai menshwa pi haban up thik ya ka por lanu ka tuition kan stang kata baje pi haban attend pi haban late personally syaki to ki tutor lene syaki tuition ban yo ya ka jing hikai Peki jing hikai ruki hab ban sngap ya ke jing hikai ki bakim kwa ban sngap. Henry menta hakan ke juga bangi menta ka ke topik ka baki kwa but hakan ko por ki kwa ban pej ka kila ban yo ka. Ka teknologi shisha kala penusuk ya ka jing ke jongi. Haka phone jongi ngila ban bu ya ka parental control ka bagi khon jongi ki de ban pej. Lada fidon artli leni lightly ki phone hayeng jong pi use tang ka we ka account haka ba fill up ban monitor ka bagi khon jong pi ki pej. Kata ka jing hika om tang nakamenta jong khon jong henry nakamenta jong ru ngilaban yo ya ka daka basuk menta ka rokom hika ya ki khon jong ha ka juk menta kor kompen he kompen san ki khon jong ru kala don hapo jong ka social media filaro ban join ya ka training program jonga haka ba ngan IP ya ka jing hika kumno finri pinsumar kumno pin he pin san kumno pin snang fin kan tiu ya ki khon jong pi nado ka por ka ba ki dangret hado ka por ka ba ki la samla ki la rangba rokom jo kumno ngin hikai ya ki khon ki jongi Barcisha fin yo ya ka lawe ka ba pernai nak banta jong ki khon ki jong pi kani ke jing hikai jonga ka long ka part tu jong ka kot ke jonga ka bang la tho ka rokom hikai ya ki khon ki jongi hakan ke juk ka bangi imenta kim dan kaman puli ya ka kot henry fiton kam taman pli ya ka phone jong pi pat sngap ya ke jing hikai jonga mat pendon kami ki haka jing jong pi man la kasngi badro fin yo ya ka bonus man la ubanai ngan yai upgrade ya ka ni jing hikai jonga Fila ban pej ya ka hakanu ko por ka ba fikwa ban pej fila ban pej ya kanu ko banta ka ka ba fikwa ban pej hakanu ko por haka por ka jompi fim don kam ban rush ya ka por ban up kat no bajingan stang kat no bajingan pengkut henry fila ban pej ya ka hakanu ko por ka ba fikwa enroll ya de nakamanta jonga ni course ka jonga nan ong phi ba ko kom hikai jongi ya ki khon jungi hakan ga juk ka bang imenta kam long ka ba ladangi tip ya ka kom ka ba de kumnongin pendon kampha ya kini teknologi nakam taban penhe ban penesan ya ki khon jungi kakten ko ong wanam hika ya ki khon pke ka baki deban perkat henry hika ya ki kumnu bakin perkat angai scam bapin enroll shirhem nakam ta jongi kos ka jonga ka dor jongka ka long tang henry spa tangka bat fill up ban access ka baro chijing im pindon kamban siu manla upnai lani manla usnem pindon kamban renew no monthly subscription no renewal fee just a single payment lifetime access ia ka premium course ka jonga nakamenta jongpi nyem sekendo pihak po jonga ta ka course tat hadu ka por happy learning happy teaching bye bye stay safe